Kathma haprang ki Hamas kile no Muslim. Bat ki sipai Israel kala nangjor haprang jong ni ki laisngi. Ka Israel kala penihar put ya ke Gaza da ka ther bom ya ke bun ki yeng ba bun mala khamtam ya ke jaga shong jong ki nielam jong ki le no Hamas. Hakan ni kathma ka blan ne mantala laisngi ka bla sang na du ka sisa jan palat hajar ngut ki bri ki layap habaro alyang mamla. Ka Israel kala thu ka ba palat nyos pa ngut ki no song jong ka ki layap Kamjuru ke Gaza landi ki Palestin kila yap palat saus pak san phongot akajing terbom jong ke Israel. Baru alyang kila pun kriya kham tam ia ke Israel hadian bakala kendet nagan ka jing hiat ma ka kendet jong kila na Hamas. Lagi Hamasu kila berngam bakan yai ther ya ki roket bat ki misal sia ki benta jong ke Israel. Ki Hamas kila nang slur ka jing arung sia ki benta jong ke Israel ha ka step jong ka sisa jan. Kila berngam ba lada ke Israel. Kaya ther ya ke misal lani ke namding kham da ai kan ko jing maham kan penyap iwe inyong Israel naman uwe misal lani uwe roket bakasiat chapok Gaza kini ke jebon ngam jikile no kalami menta ka janmiet mat kala paru ka kot khobor ka manami na po ribilat ka ai ka teng desan